Kawi khana ka bakar tengka wenasa kede khana ka badang pulai kadon khat saus nem garata hakawi kesngi ka kemi ke jongka kala yalam bam khawai ka haying jongka paralok jongka we bru batip karteng komo Gabriel udi no thau kon uli thoi ki paralok jong chapang kata ka jing pen mi kot ka jong bad uli thoro ki ye kawi ka story na kawi ka kot ka jong ka wenasa habak ya sni kata ka jing ye thau ka jong Lalai ban chim ya kawai ka kot ka ba ka chim na po lai barari ban pulei ka ta kon kawai ka brio ba yo i ka kala kali ka venasa pisnyo tanat em ban pulei ya kum kita ki kon ka kami jang ka venasa kala ong hoi ka khon ka jonga ka snyo tanat e ban pulei ya ki god story chibon ki kon ba kala de ban pulei ka ta ka chan met ka venasa bat ka kami ka jong ka ki lek phai chieng le chong ka kali ka ba ya dan ran ka bat u Gabriel Gabriel po kata kali ula sedaman pe yaka venasa ukmi lenti ba hakawi kasngi ba onseyo ban tho story chapang ka jongka hakasngi babot hadin ba ka venasa kala wan school kala lecha library kal kwa ban pule ya kot ka ba tho da Gabriel ka ba kadang mod ban chim ya kata kot onong pe ya kata ka library ula khangika bakam dei ban pule ya kata kot ba omlong ya ki khna ban pule la kali ka la da ka kwa yaw taw nong tho ka don pat ta ka we pat ka kot ka ba biang ya ka ban pule ku minisa ka long hoi ka kwa yaw taw nong tho kom ta taw bri ula le ban chim ya ka ta ka kot haksni babot kat ba ka dang wan na skol kali yo ya ka we ki chiti na ka we ka bri ka ta ka chiti pa pha da u Gabriel kali simbat kala pule ka ta ka chiti hang ta kala yo i ba u tho ai ka chapang ka jing i ka ta ka jing tho ka ba la pan par khat ya ka anda kala po hi jing la pule biang hi ka kot ka jong hadin ba kala sange ban pule kala le ban pe ya la ka jong ka dor hakasngi babot kat ba kadang wan na skol kali yo i u ba ula wan ban pi ka ba ka wan na skol hadin ba kala de ban pule ya ka kot ka jong kala sedang ban par khat chapang ka jong ba la chon haman sim ka jong ka Hagasngi babot kala yo ya ka dor jong o Gabriel kawi ka pra kelas ka jong ka yo i ka ta ka dor kala kli ka den em ka ne ka dor jong o pa jong pi ka benen sa kam yi thoi ka anda kali yo i ba lawan ka no hai ka ka jong ki kala mure i ka ta ka dor hakawi pat ka sngi kala yo sa kawi ki chiti na o Gabriel kala bu khop i ka ta ka chiti hak sun duk ba ka jubure i ka chiti ba ka yo Mat kala chimi ka notebook kala sedang bantho bu jing kan mau chapang ka jing im ka jongka hakasing khapat ka jongka ba ka dap ka house nem karata kala le kamen ikata ka singi kha ka jongka rangkan bat ka kemi ka jongka mat ki paralong hadin ka tukan ngisngi kala sedang bantho chiti cha o Gabriel ba kala don jing modio kat ba ka dang tho ikata ka chiti kala yo i ka kemi ka jongka mat we brio ba ka yalang bat utaw brio kala sedang ban lek len yala utunga jongka anda lali to brio kabine sak li yo ika kami ke jongka ba kati kian bar kala sedang ban kanno yala utunga jongka kabine sa ba kali osnio ikata ka jing kadan ka jongka kala pha yal kami ke jongka bakan letia no labiang bakan thia hakasni bobot anda kala wan na skol kala lek bani kando ba do Gabriel hang taw lo ka ba usinu tanat ba ure yo bani kando bat ka bat ula khode ka ban yelej badu wenasa ha ka topor ha ka jing ting kala ya ya badu la yalame ka ha ka wi ka boss hang ta kala ting ban rong ula ong ka ba om de ban ting wenasa kala rong ha ta ka boss ula yalame ka saka ying ka jong ha ka jing ata ten bat ka jing ting kala rong ha ta ka ying ka jong ha po ka kamera ka jong kala yo i chibon ki kon Gabriel la ye thoi ka kita ki kot ke dei ke ba ula pan mi venasa kala mut ban chim ye ka wi ka kot ka jong ka ba ka ju kwa ban pule ula pan sange ka ula oi ka ye ka ta kot kin so pule anda ila ye dan rangkan ula phai ka ba kan chong bat ula lei ban the dut e ka han taw lo phai ka ba kan ye sa rangkan ba do ko long yu em ba kan sa lei na ula oi ka ba kam de ban ting yu la lei hajan jongka bat la pun lao ja ni ka ko venesa ta ka mon bat ka jing ting ka jongka kala cha yu bon le e ka anda kala mi na ka ying ka jong kala par khat ado ba kala po hi ying dang ne ka jing ting ka jongka
hàng ta cái liệu ý cực mi cái chọc cả bà cái đăng thẻ cái là lấy bắt cái là yết thâu ý cực mi cái chọc cả cái là ông ấy cả bà ngà lấy đón bắt được Gabriel bị cái này cái chừng thọ cái chọc bà u ý chừng à cái mi cái chọc cả cái là sim bắt cái là bị anh ta cái liệu ý bà cái lăng bắt được Gabriel hàng ta cái là ông ấy cả beli pilih cái này phim tiếp sẽ Gabriel udah beri bom man cái Vanessa cái ông em long kum ta borom bat ý chừng à cái là ông ấy cả em nằm ý chứ bà phim tiếp chụp hàng cái chỗ cái về cái brio cái tiếp chụp hàng cái chỗ đều brio mà chụp bên bị cái cần thay khăn nà Vanessa cái lòng anh đã mà lại làm yêu hay dừng phim sát tiếp yêu bà nằm lòng của bà phi ông cái mi cái trong cái lòng em mà phim đây cho bạn nhà lăng bắt đầu là đã phim nghề ngăn sa pass school happy chứ chừng ai Vanessa cái lớp nhau bị tạt cái lòng ấy cả phim đắt học bạn khăng như cái chừng ít cái trong mà phi cái đây cái khôn cái trong cái đây cầm ram cái trong bạn bạ khơi ít cái khôn ngân đan gạo bản lệ ấy quyền sát cái lòng ngắm đây show cái khăn nạ là đã bị kháng như ngắm tre show bản lệ school cha college bạn pin nấm nhỏ show như hata cái gì cái là lấy bản này cần đâu bắt đầu Gabriel cái lý thôi u cái chính khang cái mi cái trong cả Gabriel long cả bữa nay cái mi cái trong pi cái tiếng như cái long u là đã ngày thôi pi kan sa pan điều mình sẽ mi pi long cả như sa pan shisha cái jing ít cái trong anda clear hàng ta kinh sa snew thâu cái jing ít cái trong cái don chi sa anda clear boy cái ying cái trong ulo ong ka pilit kina ne em ba pinam ting show nang nei chakman cái long yo angan nam ting show ba nga i jp ulo kli ka pi ju yalang ne em man chua kali tho yo nga ju yalang mat u julian namar ba snew tna cho nga ula yalang show ulo kli pa de ka pi dang i ne em yu man ta cái long yo ngam i show yo ba uladan chawe ulakli ka chisa se phinnam i cho yu kalong hoi ngam kwa cho man ya lang bat o namar ba nga i jp hakta por kala it ya ke jing i ka jong ka lam dan cho ke jing te anda kala wan yi ka kami ka jong ka kala ban panjam kala thoi ka ala de phon chau ka pa jong phi kala phai ka ban ya lam no yo ka brel saying ngini kren ya ke jing ya de ka jong phi man ngin say kren ro chapang ke jing tho kot ka jong Vanessa kam la panchania ika kami ke jongka hagas ni babot anda kalawan nasko o Gabriel ulawan man chao yaka hakta kasni kala lek biang chka ying ko jong hakajan met kala wan che ying yo i ka kami ke jongka ba kala pe ya ka ko diary ke jongka hangta kala ong ika bale pipe ka ni ka kot ka jonga banga tho chapang ka jing im ka jonga kamde ka kam ram ka jong pi ka kami ke jongka kala ngăn sa pentim no ikan này chau kpa trong pi Vanessa kala snow pitar kala ong ika ngam tieng yo ngam dan kami show kala mud ban chim tiar pakan panyap ilade ka kami ka jongka kala kani ibat kala ong ika kan sok phon no chaki pulit anda kala mud ban phon kala perkhat bat kala sange no kala ong ika ngam kwa ban jot ka jing im ka jong pi mauladan san pheu snem grata mapi kade ka badang khat sao snem ko Vanessa ko bali phim sinyo tho hadukan no ba nga i yo imat phim sinyo tho ka i ke jeng e ba ipa ile e phi marwai kom ne ka kami ke jongka kala yam bat kala sinyo si bat kala pan sange ikata ka jing kren ka jongka kalong ika ki le kan ba phimon tang ba wadom kan no cho yanga hadin habon hata sing kala yakan do biang bat o Gabriel kala perkhat ban ya lain no bat o hayang mane ula phala yakan jing e ka jong o yaka ulang ika ngas nyu ting ngi phi mata ba phi jet ya ka mi ke jong phi ka ba kham kot ro ban ye nga mata ngas nyu thali kum ka kot ka ba sada la da phi e nga ka chong ha phi tang ba ke jing i ke jong i ka ba la dem ngim la cho ban pando pandam la da phi dang i ye nga wala da ka thama ro nal pang kre tang ban yo ban ye chong bat phi namar ba ma phi ka de ka ba i khado ko jong a Vanessa ka to por la do i yo ba ka snyo kam la ban ye chngai bat o hadin kata kala lek bam hakawiga restaurant rangkat bat ki para lok jong Gabriel hata kle kren chapang ka kami jong ka Vanessa bat chapang ka Vanessa namar ba kadang red kalong iki ka jing i kam chong ha karta we bru long hoi ka de kata bat kalong iki menta ngam long show ka ba dang khana hakasim bot hadin ba kala high school ka ba kadang chong lawan ka we ka para class ko jong ka kala kali ka i ka ba phi yo kali thoi ka de ki thi jing e ka
ta ka paralok ka jong ka kwa ban pe han rek Vanessa kam ai kan ba ka dang yai na pedang ka jing ye le kai jong khana kala cha san rek ha ki para khana ka Vanessa kala snyo bitar ya kita khana anda kala poi biang hayeng jong ka brel ul kali ka bali ka wan kloi ka khlam ye le kai si bat ki para khana ka jong ka long yu ngam snyo tna cho mania le kai bat ki khana ba ngam dei cho khana ngas snyo tna ban pen lut por tak mat pi anda kala po hi jing kala thought story ya ka love story chapang ka jing I ka jong ka bat u ka brel kan ba ka dang tho ang ta ka liao snyo ba la pang ka po ka jong ka anda ka kami ka jong ka kala yo I ka ta kala phai ka cha hospital o ka brel ha ka ta sni ulawan ban chngoi ka ulio I yo we brio ba dang chuan ban chngoi ka hang tau lo kli ka mono tu brio ba dang chuan ban chngoi pi kali tho yu ude uparalok jong ka kami ka jong ka ude u psychologist hang tau lo chong badula ye tho khana ka ye ko we ka story ka jong ha ka chan met u doctor ulawan ban check e ka ulakli ka kala don samla ne kala ong yu ha oi ba kala don dau tunga ulakli ka kala dab ya hap kurin ne badu kala ye tho yu da ka jing te ba ka jing pang ba ka ye poi badu ta doctor ha ka ta por ula check e ka anda kala mi na ka hospital kala wan biang cha ying jong ka brel hang ta ka yo I u ba udang tho story amar ba yo I ka ulo bure I ka ta ka jing tho ka jong bat ula phai ka ban le na kala pan no bakan pe han re chai ka kala I tho yu makaro ka tho kan sapan I u anda kala de ban tho hakasin babot anda kala wan school we para kelas jong ka ula ye tho I ka ba u yo I ya o Gabriel ba u ya cham la pat ka we khana bat uli tho I ka yu ye tho gi mi gi pa ka jong ba u ju pen be ya ki kan thei khana ba ka yo snyu ka ta kala le ban kali no ula ong I ka bali pinge ya utaw khana ngam tip kumno kita ki mi gi pa ka jong ki ye tho yu kala kalipat yu balai piteng ban pen I nga ya ka jing tho ka jong pi loi ka na ting ban pen I ya pi yo pikin det ba nga tho chapang ka jing I ka jong a bat pi ula ying bat ula chimi ka kia ula ai ka pakanti anda kala de banti ula chimi ka kamera bat ula phai ka ban lao no ya ka jain ka jong ka ba ukwa ban chondur ya ka da ka jing I bat ka jing chane ka jong ka yu kala cha yu boon chondur ya ka hang ta ka met dan arngot ki pulit ki ba wan kan ra tang te brokom ya ka ying ka jong ula kli kita ki pulit cái cái chính đoàn cam có trong kia dụ ta cái bự cái là pha dụ bốn ai tăng cả xanh có trong và kiến bên đẹp ya cả routine có trong kia hàng tàu lúc pha cái ban áp chụp hàng con sâuวันbảo qua ban kren ya cả ta khăn nạ cái bàวันcái liu chụp hàng cái cam có trong anh đào lúc ai cũng lấy cái Vanessa cái lấy phala ya cả ta cả chính lệ có trong anh đã cái là po hình dừng cái mi cái trong cả ta cái chính nhau si cái là ông cả và phim theo ya cái này cái chính long dìm mắn có trong pi ngala hap hi ban rai ban ram yele de atas ngi Gabriel ulawan ban chao ika kami ka jongka namar ba kang kwa sho ban thodi ki kal khot snyo ba ye Gabriel da ka jing ai jing di ka jongka uloi ka ki paralok ka jongpi kila pa kem menga la da ki wan kem menga ngam arta tin ban pen I ki atas ngi ula rabiang ko Vanessa chka ying ka jong ulai ye thoi ka artiyo don he jing ba un lei don kam ula phai ka ban song ha ka ying ko jong la da ka kwa ban tem suro ka don ka piano ko jong bat ka la ro ban pule ye gi kot ko jong kuina sak la diu ma sem ba un sa e ka marwe ha ka ta ka ying ko jong ha ta ka sin ki ba don ha ying ko bene sak la lap ye ka wi ka kot ko jong ka ba u tho chapang gi khna ke ba la ngop ha ka jing ban be ko jong cái chương pole cái trong cả những cái ta cái chương thọ cái trong cái là phần nhau si cả cái là sự đăng bản thì hai cái ta cái gì cái là lấy bánh cân độ giờ cái cắt tô cắt này cái khăn nạ cái bà ngọc hai cái chương phần bê cái trong anh nào lâuวันcái là cái liu những cái ta cái chương thọ cái trong đây này em bà open bê cái khăn nạ cắt cùng cái chương thọ cái trong cái karpat yêu bà này thôi cả là đã uy thôi cả những cái chương chỉ sa cái năm theo ấy những cái chương lệ cái trong cái bê tre bà này thôi cả là cái lạnh đã cùng nên cùng tại anh đã có poi hiền cái yo I cái mi cái trong cả cái thea là ngày bà cái bộ ai
hagas ni bebot kat ba kadang yai jeng bat ka wi ka baralok jongka liao yu ka berial ba wi yai bat ka wi ka khana samla ulai yelam ka ha ka wi ka boss ha ka tagas ni kala wan ha ka ying ka jong ka yoi ya ka wi ka kot ka jong ka ba utho andau lo wan ta ka jing ting kala ai ka ta ka kot ka jong ulai ka phil sedang biang ban wat da ka ni ka daw ka ni ka de tang ka jing tho draft ka jong ka ba nga tho tang chapang ka jong ko vinasa kala yam pat kala ong yo ngam la cho man ye sha ai ka ne ngan sa i no ye phi kala yeng bat kala cho yo noi ka achwa ba pin e ngin ti kren dak ba biang na da ong kum ta an sa kun no da ka jing snyo ka ban sa pan snyo ye phi ye ki e ki e bera na do ka ta ka sngi kala e yo hadin ka to ka ne sngi kala ye kan do bat u yuri kali tho yo ye ka jing snyo si ba ka mat ba ke chong ba du ka berial bat kali tho yo ya ka jing isi ka jong ka yela de yela ka jing le ka jong ka yuri hang taw la snow san e ka hadin ka to ka ne sngi yuri ulwan ha ying jong ka ula khode ka ban yelej bat o che cinema ba kim ye page film kal kan tai ka ta ka jing khot ka jong uloi ka na ko ban ni kan no ban yo ye kren bat pi kala page ka kmi ka jong ka kmi ka jong ka kam kwa ban kren ni kala de bong ye ka ba kam kwa show ban ban thon ba kan le kat ba mon yuri uloi ka na do ba pi ye tho yang ha ka to ka sngi ngala perkhat na ka menta ka jong pi PD ban scam ha ka jing mot ka jong pi ba pin yo ban ye laj ba do ka berial ha ka sngi ba ka lik biang ka yeng jong ka berial na ka jing mot ka jong ka ba kan yo i ya ka jing tho jong ka berial ha ka jing ye de bat ka jong ka ha ta ka sngi ro ka la ngob biang ha ka jing pun be ka jong na do ka ta ka sen kam kwa show ban ye yai ba do ka berial kala sedang ban ye lak no ba du yuri bat kala tho biang ye ka jing tho ka jong ka chapang ka jing im ka jong ka ha ka ta ka jing tho ka jong ka kala jarum kat bat ki ummat ha ka por ba ka lek pu lei bat cho college ka berial ulwan ban pe je ka anda kala yo i o kala lek no ba kam kwa show ban pe ye ka dur khmat ka jong ha ka ta met ule phon cha ka bon sin ka kmi ka jong ka kala chim i ka ta ka phon ka ba u phon kala bo i ka ta ka phon kala ye tho i ka ba ka berial ule phon i ka ka wen sa kala ye tho ye ka kmi ka jong ka ba kala e yo ba ka le lang no ba du yuri ha ka jing ye dei bat u yuri ka jing ya lang ka jong ki kam ta chong ne tang ka to ka ni sngi kala ya lai ro bat u yuri ha ta ka sngi anda kala po he ying klia i ka chi na ka berial ba u la thoi ka ba u dang kan ma bat u dang khmi len ti ye ka ka wen sa ka ta por kam no kwa sho ban wan phai biang shu ha ka wi ka sngi ka slem bat wan cha class kala rung klem na pan na ka noi kai ka jong ka ta ka noi kai kala pan mi ka na po ka ta ka class ha ka ta ka sngi kala cha kot ban in kan to bat ka principal ka ta ka principal kala ong i ka kam buram ya ki noi kai bat ka jing pep school ka jong ka la bon se kala phai ka pan mi no na ta ka college ka ba ka resign hi na ki daw shi met hi ka jong ka anda kala mi na ta ka college kala lek ha ka wi ka pata kiat anta kala yo wi biang yo ka berial rengkat bat ka wi ka para lok ka jong ka ba la cha pen ngop makaro ha ka berial ha ka sngi ka jong ka wen sa kali tho i ka mi ka jong ka ki daw par ro ki ba kala le ba kala cha be na ka ta ka college ba ka pule bat kala pat ma pro na ka kami ka jong ka kami ka jong ka kala celebrate no ya ka sngi ka jong ka ba kala dap khat pras nem ka ta hading ka ta klia i ko we kisti pala pha piang da kwa berial rengkat bat ka we ka kot ka jong ka ba ura dep pat mi ba ule tho chapang ka jing i ka jong bat ka ba ka pule ka ta kon ka wen sa kala sneu si bat kala yam ka sneu le ran ba u tho chapang ka jong ka ha ka sni bo bot ka kmi ka jong ka kala lech ka jing tre ka jong ka ka laptop ka jong ka yo i ba ka berial ula pha cha ka ba ule pan mi ya kot ka jong ka ba u tho chapang ka jing ye dei ka jong bat ka khon ka jong ka Lasnya bitar, kelakwa ban, palkes, percaya kataka, simpan mi kot ke jong. Anda kala, ya kendo bat ki paralok ke jongka, ki paralok ke jongka kila ong ika, pakamla mana ya le persa batu kabrial, pa udah biang ka jing yada. Dakataka jing ong ke jongki, kala snew kam tip show, kumno bakan le. Te, kan ni ke film kelakon no, tang haka
จึงประคัดกระจงกาปารลอกกันนี้กว่าบันองพีได้บังอาวันระอีกันนี้กับวิดีโอบันอย่าล้ำบักไล่พีกันนี้ก็วิ่งกว่าบันองพีคำตำอีกันเทกบัดังจุกีซัมลาตัวลงกิบาฮุเซียร์วัดจุชาปันงอบฮักิริวบมันละดาปัดเบียงกระตาวัดจุอย่าเละกระเกบันอย่าล้างซัมลาละดาพีกว่าบันเขยยโซอบาปัดอีพินเซียอมันตั้งกับจิงเจ้ากับบัดเทียงตีตั้งกันนี้ปารลอกละดาพิสเนตนักอีกันนี้วิดีโอสนบาไลค์บัด subscribe เงี้ยสิกันดอปันหากวิปัดกับวิดีโอคบเลชิบอน